Ngi ai ngo yo blei basa shi sin upin yo pat ya kani ka step ka babha ha ka jing im ka jongi. Ai ko blei ru ya ki ya phi baro kinong pet lengba ya kani ka Good News TV channel ka balong ru kalat bat ka jingker khu yangi baro. Ka phang ka ba ni kwa ban ya pusan lang ha kani ka step ka ba manta kalong na ka gospel u yo honest lenong ka ba khat san dokot ka ba khan real. Ki kentin ki ba ong kumni phi phim shem la jet yanga henre nga la jet ya phi bad la thung ya phi ba phi phin yo yai let ban sei so haba ong jet kamut la shim kerpang ban long kita ki ba kham long special bha bat ban ya ki wei kum ha ki por election ngi ki pat ba ngi jet ya u candidate hoot ngi jet ru ya ubrio uba don ka kerdan ubrio uba ngi sngo shania bat ngi jet ru ya ubrio ba untrei bat un pet bah ya kari bat kumta ter ngi nang don chibun ki e ki ba ngi thmu na ka banta ka jingkwa ka jongi na ka banta jong uni u candidate ublei ru ula jet ya kita kiba pen ko ngu ya ladi bat uta uba pediang ban le ya kamon ka jong u ngi kibriu ngi jet ya kiba nang kiba stat ngi jet ya kibriu kiba shampang kibriu kiba bit kiba biang handrai ublei ujet ya ubriu uba bet ka jengmut jeperkat ublei ujet om tangi kiba stat handrai ya kibam stat bat kiba pop bat kita kibriu kibelayo mat ya ka jingkela kibriu kiba ai ya ka do nut sha ublei bat ban un bat ba uta ubriu ulong ubriu uba syap tieng ya ublei ngi ken mau ba u jisu u khot ya u Petrus hadien ba u ulapen ngat sipun ki do kha bat haba u khot ya Petrus ya Andrew bat ki wei pat kiba long ru kibriu kibam nang bam start kibalong tang kinong tong do kha kini haba u jisu u khot ya ki lakloi ban e no ya ki e baro ki kloi ban len no ya ki e baro ki kloi ban bot ya u jisu bat ba om tangata henrei ki lakloi wat la kim tip she e ba u jisu un yalam henrei ki shu bot bet ya u bat ki shu ko ngu bet ya ka e ka ba u jisu ula pen i bat kishu ko ngu bet ya u jisu kat kaba u ong u jisu om tang ba u jet pat tang ya kinong tong dok hala ne kibriu ki bam nang bam stan henrei u jet ru ya kibriu ki ba shampang ki ba stan u jisu u jet ban let ha ka yeng jong usa khayos u jisu u jet ban rung ha ka yeng usa khayos ngitip baro ba usa khayos ulong ubriu uba ha kari ka jong ubriu baro ki isi ya u namar ba uni ulong uta ubriu ubarus pa ubriu uba sngo sarong ubriu uba long urang ba jong kinong krong bat kibriu ki badan hang ta ki isi lut ya usa khayos kim kwa ban pet ya u bat ya uni uba ubriu ki isi bat bakantat henrei u jisu u yo i ya ka jing trang ka do nuot ka jong usa khayos men ba usa khayos ukloi ban kieu ha u dieng tang ban yo i yo jisu bat u jisu u yo i ya ka jing trang ka jong usa khayos kumta u khot ya usa khayos ba du ong ko sa khayos to hiar no ma mi kloi na tu ding ma ha ka ni ka sngi ngan let rung hayeng jong me ha tu ngin pet yela dia la ngi la ibit nem yela ka jong ka jing em ban long kum usa khayos ban kloi ban penrit yela di bat ba uji sun yo i ka do nuot ka jonga bat jongi bat un ong ya man let ha ka yeng ka jong phi bat om tang usa khayos ba yo ya ka jing pet im hang ta henrik ki member paro ki ba don ha ka yeng jong sa khayos ki yo mat ya ka jing ker khu da ka jing rung ka jong uji su ha ka yeng ka jong u jisu ujiet yanga bat ya phi wat la ngi long ki priu ki bla sha kan tat wat la ngi long ki priu ki ba sha e ben wat la ngi long ki priu ki ba
bon sien gi sha condemn ha ki eke baro ngim nang ngim start compare ngim don kata ka jing shampang compare rela da don ukris ki eke baro kilong ki bala tamar ka tien ublei ka ru ka ongum da ba ki eke baro kilong ki bala bat ublei lada ngi ngo thu bangi long ki batalot bor rela da ngi lada ublei usyong ha ka do nut ka jong ha ba jong phi ngi ngin long kita ki priu ki ba ublei un pendon kam yang ngi bat ba ublei un ra yang ngi ru ban long kita ki syakri bat ki sanran ki jong u ka bible ka ong kat ki ba khot kerpat ya ka kerteng jong u ya kita un pen im hak kan di pila ban syam na ka ki kam ki apostol nong ba ar khot ba ar phuwe kum ju ru ha ka ha ki sam jing roi sam khandai phuwe ka de khot ka ba khat san ka ong un khot kerpat yanga ngaru ngan phai ktien ya u ha ka jinjar ngan long lem bat u lada ngi khot kerpat yo turai wat ha padeng ka jing sha kan tai ke babun henry lada ngi phai sha uterai un jiet yanga bat ya phi bat ha padeng jo ka jing e ba ka jing ele kat kum ka jing kular ka jong u un don lem rangkat bat ngi ka phang ka ba ar bat hang ni ka kren phang ka jing thung ka e ta jing thung ha ba ong jing thung ka mut ban pen mi ya ki ki ba ha ha ba ong thung ka tien ka jong ublei ha ka ni ka benta ka ong ba u jisu u thung ya ngi ban le ayu ban sei so u jisu u thung ya ngi ban sei so lada ngi thung ya u dieng so ngi khmi len ti ru ba u ne u dieng un pen mi ki so ki ba ha bat kham tam lada daily ki to ki bale business da uso ki kin thung shi bun ki so bat ki kwa ba uso jong tau ding kin long ki ba ha khnang ba kin yo ban di yaw tau uso bat ba ki la ru ban yo ya ka pisa bat ban yo ya ka jing don kam baro te kum ta u jisu ru u thung yangi bat kwa yangi ru bangin long kita ki ba sai so khnang ba in long ke jingker khu ya ki ba ki wei pat kham tam ya kita ki bam chem la I thu ya u jisu ka bible ka ong ha ka gospel u Matthews na nang ba ar pu pra khot ba khat kan dai ka ong namar kata to khilet no ma phi ba to pun long san ran yi ki bin riu baro kumta u jisu u jet yanga ba yangi u jet yanga ba yangi bat u thung ru ya ka kam bat ukwa ru yangi bangin long kita ki khun ki ban pen long san ran pat ya ki ben riu baro ni so thu ang ni baleng ba jo kani ka khot ublei ublei ula jet khlang yangi bat ukwa ru yangi bangin trei ya ka kam ka jong u hatu ngin pet pat yaladi la ngi la yo ya kani ka sngi ru ha ka jing im ka jong a ba jongi ka e ka ba ngi de ban le ka kitab u Jeremiah lanong baning kong de khot ka ba san ka pen shisha ba ublei u I thu yangi hang nik ka batai yangi ba ublei ulaya I thu yangi ula pen kentang yangi nadu ka po jong ka kami bat ula thung ru la ong ha ka to ka benta bat ula thung ru yangi bangin long kinong ya thu lupa ya ka ktien ka jing shisha u jisu ken u balong kalenti ka jing shisha bat ka jing imdi togin ken mau om dei manga nga jet yo blei re dei u blei u bala jet lupa yangi nadu kpo jong ka kami bat ula penggentang yanga bat yangi khnang bangin long kita ke jingker khu sha ki wei pat ba kita ki bam shem la I thu yo jisu kin yo pediang yo jisu lengba jonga ba jopi hatu yit yelade hakani ka janmet ngilala ne em le ka mon ka jong blei hatu ngilala ne man pen so bhai ka mon ka jong blei hatu ngila pendon kam ne em ya ka e ka ya ngila pendon kam ne em ya ka sap ka ba ublei ula ai hanga bat happy hatu ngila long ne em kita ki ba sei so bat ban pen bana sha ki wei pat ki bam shem la I thu yo jisu ban wan ra lem ya ki ha ka jing pen im ka jong utrai la da ngi shem bangin pat la ko ban le kumta to ngin duai to ngin pha sho blei to ngin pan bor ba ublei un ai boringi bangin nim long kita ki ba
selfish kiba ngin pediang tang yala di ya u Jisu henrengin long kita ki khun kiba ailem ya u Jisu sha kita ki priyo ki bampat shem la i tho ya u namar ka tien jong ble ru Jisu ong kat kiba ngi pan ha ka kerteng ka jong u Jisu ka tien ka jong ble ka ong kat kiba ngi pan ha ka kerteng u Jisu ya kata ngin pediang om dei ba ong manu ru ya ka dikak tien henre dei u Jisu hidela di u ong kat ki bangi pan ha ka kerteng go jong Jisu ya kata u Jisu un ai bat ya kata u Jisu un le ha ka jing im ka jong a bat ka jong pi tang gini ki tien ki ba khandiat agani ka step it's camp pi pide ka jing kar khu u ble un handar kat pon nang ai bori pi bat yang pangin la banang yelong kita ki sakhi ya ka kerteng ka jong u Jisu ka puram ka jungu long yo trai jungi u Jisu Christ menta harakta amen ini ale lang jing doi sa shi sin pat trai Jisu ngi wan bat ai ngo emi ko kan rat nang ba kan ka por ka bala yo smo kan ka por trai ya rap ingi bangin long kita ki khun ki bala jet jong mi ken pa om kita ki khun ki betang shu khan re ai bangin long kita ki khun ken trai ka ba ma mi la jet mela thong yangi bangin ra ya kata ka tin ke jong mi ko trai kham tam sha kita ki bam shem la i tho emi ko trai bandap ingi da ka bor ai ngi ya ka jing start ba ka jing sham phang bangin la ken trai ben pen ya ka kam ka jong mi kum ba mi la pha ingi sha ne par thai ya rap ingi ru ken trai bangin long ki nong sakhi ka kerteng ba im ka jong mi ko trai so lem trai Jisu ki jing khat kar pat ha teng jong mi Jisu ni pan ru to ai ki jing ai e Jisu Christ pa trai jong jing e ba ble ko pa na pam chukot lem ka jing salok ka ba pen shat bor ka jong um sim ba khoi ni lai ho we ki na ya lam ya ki jing im ka jong i bangin la pan long ki khun ki ba sei so na ka we ka sngi sha ka we pat ai bi ki ni ki lai ha we ki long lam rakhat ba ki priyo satlak par thai ki ba dem bat shakri ya me bat kum jo ya ki ne ki nong pet ki ben yo ma de ka jing kar khu jong me men ta ru ala ka ta ru amen